Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Chaprang! Im slem! KSU! Im slem! KSU! Im slem! KSU! To, na ka liang ka KSU phi ïohi, mynta ka miet ngi la ïalum biang khrui, ngin ïa check, ngin ïa bat, ngin ïa pyrman ïa ki kali kiba don kiba wan napoh Assam khamtam, kumba phi i ïa ka jinglong jingjia hapoh Assam, ki poi wir ïaleh kumno ba kin rung sha ka ri ka state jong ngi hadien ba ka don ka jingïasumar hapoh Assam. Te naduh mynne ki sngi bad ki sngi la dep ruh, ngi leh ka seng ka thait ba ngin ïa liang, ngin ïa ap. Te na ka liang jong ka KSU North Khasi Hills District Unit lem jingtreilang bad ka Mawleng Akumner Circle, ngin ïa tynrun ïa kane ka jingpeit pyrman ïa kine ki poi wir ba wan na Assam. Bad mynta ka miet ruh ngi la ïoh katto katne ki poi wir, don ki la pynthai bad ngi la aiti ruh sha ka bor jong ka aiñ. Bad kum phi i mynnin ruh na ka liang jong ka seng ki la ïoh ban kem 24 ngut tam ei. Te nangne shakhmat ruh ka seng kan shongthait, kan pynliti, ngi ai ka khubor kaba bha bad kaba sngewtynnat ïa ki paradoh parasnam la jong bad ka liang ka seng hi. Khamtam ngi na ka North Khasi Hills District Unit, ngi dei ka border shane, ka dei ka lynti ka rung ka mih jong kine ki kali heh. Khamtam ngin ym ailad, ngin ym shongthait bad ngin ïai bteng beit na ka por sha por, katba ngin pat ïoh ïa kano kano ka jaka, kane ngin ïoh jingtreilang kaba biang bad ka sorkar. Khnang ba kine ki poi wir ki lah ban rung suk shane shapoh ri ka pdeng jong ngi. Bad khamtam sa kawei ka clear message ka long ba ïa baroh hadien ka jinglong jingman hangne hapoh Assam ba nai pynlong dumping area ïa ka ri, ïa ka jylla Khasi jong ngi katta. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shi sien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ka jingnang jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.